kop ka bahap haga grup E hapreng ka Mohan Bagan Persia ka Bangladesh Army. Haba phai singane ka jingle kai ka Mohan Bagan ka layo bantep ka gol ka baningkong lengbo Liston haga minute ka bakhat nyaw. Bad haga minute ka balai peu lengba ka penalty balakan jat da Manwir Singh ka Mohan Bagan ka layo bantep ka gol ka baar. Bad haga minute ka basau peu ka Mohan Bagan ka layo yang bantep ka gol ka balai lengbo Sahil. Bad haga kelamit kata haga minute ka basan peu lai ka Mohan Bagan ka layo bantep ka gol ka basau lengbo Larin Liana. Bad hashwaban kot ka jingle kai kata haga minute ka bakhandai peu ka Mohan Bagan ka layo bantep ka gol ka basan lengbo Nasiri. Bad hadu bukot ka jingle kai ka Mohan Bagan Super Giant kalala ban pelim ka Bangladesh Army da San Lanon. Bad ka jingle kai ka banlong Lashai kalong hapadeng ka Shillong Lajong Persia ka North East United. Haga jingle kai Parlok hapadeng ka Chelsea Persia ka Dortmund. Haga ka jingle kai Baro Artli ki Kenhun kia khai da Marshigol. Ya ka Shigol jong ka Dortmund layo bantep da Marius Wolf. Bad ya ka Shigol jong ka Chelsea layo bantep da Mason. Hagawai par ka jingle kai Parlok hapreng ka PSG Persia ka John Book ka badai ka klub na South Korea. Bad haga ni ka jingle kai la don rengkaru badu para jong Kylian Mbappe u Ethan Mbappe. Habas dang jong ka ni ka jingle kai omdon ki bala abad penki jar. Henry de haga minute ka ba South peu ka PSG kaliyo bantep ka gol ka baningkong lengba u Neymar. Bad hadu bukot ka kela step ka PSG katam dai Welanon. Haga kelamit ka jingle kai kalong Maria Khai Henry haga minute ka ba pra peulai sa isin u Neymar layo yang bantep ka gol ka ba ar ka jongu bad ka ba ar daga menta ka PSG bad ya ka bol lai rapen pu Daurius. Bad ashwa bukot ka jingle kai kata ka minute ka ba pra peu pra ka PSG ka layo bantep ka gol ka balai lengba u Asensio bad ya ka bol lai rapen pu Dau Neymar bad lengba gili ki lai gol ka PSG ka la khor ya ka nam job. Haga ni ka jingle kai klem don rengkat bad u Mbappe.